Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kniat mentasi ga don ki pajba na po ka konstituensi jonga ba ki day nang tinapo border area nang ta na ka Shnong Nong ma ki wan ban panhap senyam hang nia po mauyong ti haba kim don ya ka exemption certificate amar ka registration yung ka kali ka day Assam registration ti kim don ya ka exemption certificate na po DTO ti ki police menne ka sngi kila bat ya kali bat kila pan ki arphojar te henry hadien ba ka jingya kren pat bagi pulit kila duna sya 10,000 te ka ba ngakwa ban penchai so pat ba kalong ba hakum kini kipor barang don kani ka pandemic kani ka national lockdown hakaba ka government of India lingba ka notification ka ba kala penmi haka arpoi tarik jong benai mi arajar arpau kala kedau syai ba barok ki kot ki belong related ba ka transport department kin ai por hadu lai phoi tarik jong ubnai Julai arajar arpau bakin le ya ka badan kam bar wala ka taru ya ka lead fees ru kinum dan kunasyu nakaliang jong ka transport department te kania khniat ngashkwa ban kentu ya ka sarkar jela bakum kini ki notification ke ba ka government of India kala penmi kini ban pensyai ba syaki pat ba khamtan syaki than nong kendong khnang ba kindup tip bat kum juru ka home department pat kat tu kan ni ki badan hapo ka feel ki ba shim ya tu ka fine men ne ki di ban le homework sya khniat namar ba ki shim nau tu u khna bapli 10,000 tingka 10,000 tingka u hapnya nadu nang ti arspa kilometer nalor hawan penhap yo sunyam hakador ka batat hang ne po shlong ki shim na u 10,000 tingka handrai haka section hakaba la kedo hapo katuka shalan ka baki hakatuka compounding slip jongki ki ai ka section 192A jong ka motor vehicle act under that section ki charge you handai katuka section ka kedo shai ba ya ka first offense maximum kishim 5,000 handrai minimum kila banchim 8,000 hakum kene ke por hakaba ki briu ki jenjar ka kamai ka kaji ngakerpat ya ka sarkar baka dei ban follow take patik ya ka guidelines ke belai na ka Ministry of Road Transport and Highways baka dei ban ainat ya ki pajba jong ka state hi barok kawai bakin renew ya ki kot kali jongki hakane ka window ke balai ka sarkar hadu lai phoi tarik Julai bakum juru ngakerpa dia ke sarkar bahkan penpai nut ya ke pisa jong barok ki pajba wala umdei tang jong tu ba syak fine men ne ni bagi din penpai nut barok ke pisa ke ba kila fine hakine khniat sngi naki pat nong song shnong ki bam tip ya kini ki notification ke blami na government of India kane ka jing fine ka ja hang thia po ka kudam hang thia ke ba penhap sensar te kila bat ya kali menne hang tu te kila phawan kila shim ya ka driving license kila shim ya ki kot kali jong tu khna bat kila ong ba hawan siu ka fine hapo Maulai police station